Kinong ilang bahmat du juga seng nyotap Youth Council kentup yang Presiden ubak Roy Kopor Sendram. Vice President ubak dan bok lang halang do. Bargi pat kinong ilang kila sendran lang yang General Secretary juga seng ubak Isaac Basayamoy. Halo kejing cakhat najir kejok uha ki pulit akabau lai bani Port Renjak Police Station. Pakadau kejing cakhat najir kejok kedai hakabide bak jing kendra drok sabak kila pengat yau haki sau teli ki kendon. Kena kenhuan larung support bat kena up kai kebakin kral ni ki bakin jatuh halo kene kejing cakhat najir haki pulit. Kani kejing kendra drug juga seng HYC kelai par keleng-keleng ki benta jangan nang ba shlong ha ka ba sibun yaki brio ki badi drug so kam diuru yaki nang khai drugs Aku ni saya ngap wan kedai ba jingja ba men citrik ke bajan ko renja di semblai punya abat ya. Argot di pas pai drop. Iki orang apa ni bat peng mengalong ba sau ni iki bat ni kang plek ni kamera. Kam cuma dai kum pernah kaji komplain kulit banani bo komplain. De ke ba wan kulit tu seniru. Orang yu apsa ni shop ni mari kam tip kulit kamle juban ni. Jadi dia ini nggak ada pun kakak mengajak ingin air kulit, mana ada pun ni air kulit unter ya. Jadi itu ni anis sebenarnya. Jadi tangga tahi ka ibu buat ni. Kat kum ka jing sopu ka jong ni ka jing pawan ju yau sketri na ka seng ka jong ta si ka halor ki nong remba na kalyang jo ki noilam jo ka seng ki khanglat ki pulit ban pendap la ka jong ka kambam. Kata ka jing keno ka jong ki. Ringi kwa ban keli ka jing keli ki bor pulit ba sorkar. Jen lada ki bor pulit baka sorkar ki tray la ka jong ka kamram ke HYC kam don kam ban mi surok. Neka dei na mar ba maki gim tray la ka jong ka kamram ka pelong yang i bangin hap mi surok ban tray la ni ban pendep ya ka kam ka bala ban syat haki. Kata ka jing ong ka jong ki bangi khanglat iki ba kin tray la ka jong ka kamram la ni bakin pendep iki kam ki jong ki ka kum ke kenon ka an kilong ka ik ka ba sungut hamula. Namar ba ngi la alap mentala arsin aisin. Ngilabat la keleng ka sor selong iki nong di drugs kamtam. Haduk mentah kidang don arteli kikias bapan ngat tinggi. Kanir kapan subajor yang iba imat ladabat ikibrio ki badan benta bagi high level kibrio ki jong ikin ya don kicap pen ngat kias. Kata kali ke jinglap jong i kumba kalong mentah singin dia renja kunju betul belajar. Hang teh hapo sadar police station. Naman ngilabat daki pakngut ki kena kiba di drugs. Ngilapa iki sikiri hap center kumba sispa saupo sispa sampungut. Ngilale la ka jong ka kamram ka jingkali kalong ba ka bor pulit ba ka bor sorkar kile ayu ka baar ka bengi kwa ruban ong ya ka ya ki bor pulit kamtam e sorkar wat penting wat pensmit iki noilam juga HYC ba kunjuru iki khot juga HYC ngimting ngim smit namar ngilami harengkat ka wei ka thong kalong ban rat bingkong yo drugs na ka ni gari ka bi ja ka jong ni so thu ya ka jing ya ka jing janjar ka jing pat do no jong ki bahai ngasam ki kemie ki kpa ha ba ki khun ki jong ki mat lani kila ngop hudro skat nu kajing jenjar jugi yang kisem di jong. Nak kaliang jong kaseng ngilabu ya katong bangin tray sitom pipakot yang isi spasien hapo police station ngin banwan juba pakmat jong pi ndrei kani kajing yale ka jongi kanom sange. Kata kali khubor ka basay syaki bor pulit bukum jur sya ka sorkar. Ba kumbang ngilapan bana bangilapan trikam ya ka deep mission ka jongi. Nak kaliang jong kaseng haringkat pilai ya kajing wan senran jong kiriu jong kilong kemi kirang ba jong kani kadong ka than mentah kasi kani ka pen iba kani ka jingale jong ka HYC udra skam dei ka jingale tang jong ka HYC kala dei ka jingale jong ka jat ben riu hibro koi kani ka dei tang utmet ubaret ka ding ubaret ka ba pinangi i tang yaki katu ka ningot kilong kemi haka por ka ba kendiat ka ba kim ngila pentep yaki bikin wan rida ka mensim ka jing saukhya ka jong ki kilami syakmat banwan mentah kasi hang ni po police station renja bat nang ni syakmat le lada ki bor kulit kinang le kumne shu kumne ngatrai pin sayu i ka e baka ja indriu kan sa ai ka jubab ya ki bor sorkar kumju ri bor kulit bangi kwa raban ong baka jingil kun ka jongi kanom sa akut tanghang ni ginang yai peteng hadu kata ka por bangin lam baka jat benriu la ni ka ri ka bi ka jongi kan light no new drop sebla along kum tau thlen bla stang ban bamdu ya ki kun samla bat kilong yin kilong sem jongi kata ka ri khubor ka basai ka bangi kwa man asa ka sorkar ka jing sisa ka ri kata nakaliang jong no ilam jongi lo ong ba sedang syok HYC ka kam ban bat ikinong di drugs andalayo bat ke HYC kila sedang banwan pat ban pen i bangingin le ke badai ban le kakum ka jing tip ka jong tu pas ngili ki klamwan ha chaka kisya lenti kisya i ba ki khot jong HYC ki bat ikinong di ya drugs ki syukwa ban pen i sya le si sya kita ki kanrat ki jong ki hajrong bapet ngila pendep la ka jong ka kamram ban le ka kam ringing so ban pendrem yu SI Tanjan Toshi we SI ben badai hang ni beli ai kini ke FIR ban kena
nakabom de ki noi lam ki jongi bangi kwa ban ong yu uru wat melien ban thok ban lam le ya ke ga bakhlem le ya ke ga bakhlem ja namar habakut ke sngi hi kan mau ba nakliang jong ka sengru ngimbut din ya ka jing tri kam wat jong ki bor pulet ru kan poi ke sngi bangin sap that madan wat ya ki tu ki pulet ki bedon bentak ni kam khai trok kan sapoi ka por bangin sap that madan ki wat nom